Baro kirang ba shnong hakishnong khaput jong kapun usla kelia kindo lang hne ke janme da pungtung hadien ba ke MDC jong ka than kala khot ya ke jing kindo lang ban yakren halo ka jing thambor ki BSF dangshen hamaushun hadu ba wei rang ba uladu e yala ka jong ka jing im hakak tang suloi jong ki habakren bat kilat pathai kubor hadien jong ka jing lang kirang ba shnong da koi ke sur kila punrem jur ya ke jing set yap jong ki BSF bat dawaru ba ki bor sarkar jala kidai ban le dak bateng e nakaliang jong kirang ba shnong kila pun pauru ya jing songu ya ke MDC ka blashim kia banlum lang ya baro kirang ba shnong nakathan khapot baro kawai hapo kalama jong ka border riwar mengi shwa kani ke MDC jong ka than ka congress khatpuri kalai tho ba kalalum ya ke jingalang hadin ba kala deb ban slong badu MLA jong ka than oba preston tensong ubari usambut menteri rang ba jong ka jila hadin ba ka than ka lakhi win na ka jingsha set jong uba ronding nongkinri hakata yau bala deb hamaushun Aku beli ikong mo, ibu dari lokal MDC jongi, ibu bala simkia yang negara kam, kat haduk ban kot lot ini ke orang bak senong, ibu dan sini kita hanya borak, ban jalan lang yang negara meeting pemerintah, nak pemerintah ban perkat ya ke song suk ke song sai, nak pemerintah ki way pat ki kam ki bayar day pat ke negara area ke jongi. Kumbala ong ikong mana negara yang jongi ru mana ke jongi song meeting. Kaban kong ngi nakaleng gerang bak senong ngi penpau ka jing penrem mo ka jing penrem nam tagi komisi pai BSF di balak kloi ban simno ya ka jing im jong wei naki mo upra than jongi wei naki nong bala badan sing naki than jongi kat hadu banda set yap sendon yi ta nakaleng ga ying borok ko wei ta ko wei jing mut ki penrem ya naki jing dia bat ka baar ngi ya kren menne lembai kong banra yang kena kubur siaga sokar lembai deputy chief minister babat ke hom ban kem nok sendon mo jadi neki nok penjap riu panggil pandong jing sia ke ki kinong yada mrai hakan ke kes ke bagi imta ke ki nok penjap riu dan kaleng jong ni ke mak senong ni doa mardor kaleng sokar ban kem nok mardor yo ki ni BSF dang ti ke kam ban don custody jong ka sokar Meghalaya kabalai kumbala ong ikong ngi dekat pat mo nak sokar bahkan siu mo ya ka compensation nam tak ini ki try yeng ki paman ya ki jingja bat long hakon dong doro ngi kapat sokar bahkan yarap no marmar nang ba kan long yeng kumbang imo lang bagi media ki news ba perokar kita ki long yeng baduk bat ki don kam kerki ya ki jingaram bat ka kuai pat kiman ke pengikren hangne kumala ikong kadai nagajing sim kubu palat jong di sipai BSF ngi ke besong si khaput ngi kham yoi ya kata man kopor wat habadon kano ke jingjia kham tam ke jing wan hiat ma mo jong di sipai jong di kharbangla si kisnong jong ni ban wan tu pun them tengi wan ke jing rap jong BSF ke don ke badon tang sipau khasan metar na kisnong jong ni lain da ya kren dala wat ke jing rap ki kerngak baru ka jing long jong ka khaput mo India Bangla menta kam dalong than ka basngan nama ka jing pen ibor palat jong ni sipai kim jukhen chu ya ki trai snong ki trai muluk rei ki don borbor kumbangi ngila patong bagi don saka site jong ginong Bangladesh nama kini ki kharman gopor ki khar Bangladesh ki yo untuk saduk national highway jong ka jela ka jong ka jaka ka jong ni kat bangi tang melek khoi dok kha ki breu ha khaput ru ki sak hang tekan kapan i bagi negi sipai kim dai kinong yada jongi rei ki dai ki kinong yada jongi negi khar Bangladesh nak tak daw ngai dak pat mo dak bo purom ye sarkar khamtam i lokal am jongi bedai nak nega thain bikin bit sim khia ke nega kam ban penduk no yang negi jinglong mo yang negi jinglong snew jongi negi sipai bat lada kalong kumno ru wat ngi nega bor snong ngi nam ailat su yang ne namar ban yo i than ni gi jingjia man gopon ngin namla bancu pej umto bancu skam jar tan kumga mo kumga kubor nam tang ni sipai biasa ban nam taga sorkari bikin sim khelem yang ne kam so sakawai ngi kren menne haka meeting kolong ba ban nam ailat su mo ye gi sipai biasa bikin yaj mon kat pakwa namal kumbang i menta wat seduk penuslar kidang la ben duty mo seduk langkar dem ya kren menne kidang ye duty te ka jing sengau tu jangi gerang bak senong bat ikong men ha meeting bangi krem ne kalong begini sipai jing sia kidai ki bodar mo bodar security kidai bandon kaput ke mo balai kin dah haplai seduk ki ar lai kilo 100 kilometer hadu 100 kilometer seneng mo ban pen i ka bor joki
ya kan ni ngi dekat par sokar berpak sengek nak mar yang ni jinglong jeng ni BSF ai bikin chong akaput la don balek tam la ni bakhay itu kem yaki penstom yaki kam lei ndrai ban ong bapin chu yaj behe kat chibomon ya kan ni ngim sengek hap nak lengki nong sencha senong bat kang ba senong beran sya kini tan kaput bat skawai ru ngi kwa bo sokar bakan batha mo yang ni sipai bakin nam pendik yok pai da mo bakin nam pendik ba nomor teng kumbai ong kong mene don gi balik yeu lek hat mo lek siu lek tada lek kit mar si dukan si kisnong jokin re mar sin poi sekin ki than balong kamlong kaput kila syak talasi syak pensenge ikali ki syak kni ikitiar ki syak kem te kan ni ngi kwa ban pan jing syai mo na kalau sokar atau kila mo wat hasurok mo wat hasurok kali kadang ya kidang pensenge ki kem ki mar ki mata ki kem re war penstom bat ki sisu ye kali nam tangan ni ngi dekat pat sokar bakin nama ailat syu ing ni bisa bikin lek kat bomon nama lada ong kumno ru ngi ke barit ngi don ke jong bor mo habadon kam ban pedi ngi hapan pedi nama borobor ku minak sosial senang ngim kwa ba kan nam don ka song suk song san chi thang kam tam ki thang kapun ngi don kam ye song suk song san ngi lada pedi bor palat hadu kat ne ngi ru ngin hapan pedi bor ha kan no ko por bat sakawe ngi kelem ne mokong ngi kwa ba nakaleng sokar bakin nam ailat syu ing ni bisa teng ngi PE begini bisa pirung ceduk kisnong breu mo ceduk musim kirung ngimtip ke gi jing don kam jong ki te ngateng teng ba jek ndung tung ngai be mo te ndai tang musim ndai don ki kisnong ru mo nak ta kadau ngi kwa ba ne ru ka soka kan stop no sendon bakin nom ailat gi ni bisa kintung kini khamtam se kisnong ru her wat nakaleng ga state police mo gi don kam hangno no kisnong kin nang ai ki adjective chua gi ba kisnong so pan ru rekat kine mo ki central ki wan rung he kisnong thau nak leng jungi gim sngau de ya ne ru bat ya kan ni ai ku bor sokar ba kan pensenge no ya ne jinglong riu klau jong ni sipai BSF te sakawai mo namarga de ka area jong ni mo kong men ha meeting lai kren ba kan ke area jong ni kala he ha pi na du lai lengkot sidu musim mak ko bar su pulit te nak kadau gi kren men ri kong ban kapat lem ye deputy chief minister ba bat ko hom ban ai no ka police outpost sekini ki thain jong ni knang ba kan don ge jing singa ni ki pai ba i knong lek nang wan knang begini ki BSF ki nom la mo ban sim kebutan lo ka ki jing jek ba per ke nak leng jong ngat kat tai aku lei ini kong na ai kublay ya baro khati rong ba snong ki badan burom ki chongi ki ba lawan sakali ka jing ya kandulang tham me gi rong ba snong ki ba ha ba ko ga border riwang ni chongi ti kini ka jing lang kalong sibenta ka bede ba ka jing sha asyat iba ruling nang kandri mo ti ha BSF ti kani kala penkiwin shisha ya kani ka than ka jongi bat ya ka jala ka jongi ni pro ko be te nakaliang ka jong kum ka local MDC hadin ka bangal adet dan ya selok bat i MLA badan burom jongi isa Preston Tensong ibadai ru ha ka jo kapor deputy chief minister ibabat ru ya ka home department te ngalade biasa selok bat i bat nakaliang ka jongi ru ilade shimkhia ya habaide bat kani ka issue bat idang am ya ki BSF ba kin hand over no kata kadai ka ba ka order kala de nakaliang ka jong ka police department hapo ka jingalam ka jong sa Preston Timsong ila de ban ai ka order ka ban hand over no wood ya uni BSF sa ka police department manakaliang ka jonga bat ha ka jukapor bat ki rom ba strong ki baron borom ki jongi nilai shim de ko wi karai ka ba ngan pensko mangaru sa sarkar kamtam deputy chief minister i jongi ba kawai ka baning kong ka ba ni kwa bandawa ha kani ka por kadai ka ba ni ha ban withdraw ya kini ki BSF bakin num ban ya patrolling lot klumar se kishno ki thau palat yo zero line namar ngaso ba BSF hi ude ban ya dai ka border mo kata kadai ka kamram ka jongu but umdei pat BSF banlong uta unong shun jong ki pai ba jong ka than ka jongi namar kat kum ka jing ya selok ka jongi kat kum ka jing ya ther ka jongi ka jan met ni sko ba ka don ka jing khia habei ba kirong ba snong namar ba nakapor sa kapor upendik palat ya ki pai ba kinong lek kinong wan ro ki ba pli ki bon sen haba ki wan thet de thet lipet na puno saro kat pan boy ha kisnong shoban poi ru ula talasi ula kem tekani kalong bian ken namar mo u de ban
pet ban kami ho iki belum bian ngim la banom mo bagin ai la de ya kata ndem de kan mo upade ban chule bian hadu ba unda shimru sundan ya kamin sim ka bakodor ka joy baru ni nakaliang ka jongi bro khainga janmi ni condemn ya kata ti saka way pan ka ba nakaliang ka jong kirong ba shnong kila pinsno ba nakaliang ka jong ka sarkar ka di ban ay ka compensation mo ya compensation don kam ban ay ka jong rap ya gini gilong ying blado no ya uni mensim bakodor kam tam ukpa jong ka ying